Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Drug Reduction, Elimination and Action Mission, kalapan pao ka jing dokumen manpen bana ya ka jing sedang ka job jong ka program ai Jinghikai kam ka baar ka batmu banpen ko bor ya ki kentei ha ka jing ya lenti ka jongki ban yo byang ya ka jing ko jingkhia na ka jing kerni udrok ha ka jing trailang bat ki jaka pentebet badan burom kum ka MSSDS Don Bosco Technical School, Northeast Institute of Professional Studies, BIDS, bat ka ITI. Kani ka jing yalang kalalong ha ka arpun rotrik ulber arja apusan ha New Hope De-Addiction Center for Women ha mau kasyang. Kani ka jing temu ka deshi benta jong ka jing kular jong ka dream ka badang ya chakmat ban aya ki sap bat kilat kilinti ki bala ban ne na ka benta ki ba lakot lakhya na ka jing di drok. Ka Jinghikai ka pelet jing mut ha ka jing penroy ya ki sap ki bakentiu ya la ka jing la ban yo akam ka jing la ban shania haladi bat ka jing la lut ha ka yo ka kot lingba ki Jinghikai balale da ki kti bat bala penyat da ki riu shampang an pendap ya ki nongi shimbenta da ki jing tip bat ki but ki balala ban trekam ban kershan ya ka jing penrung biang jongki syak emlang salang an pendap ya ki nongi shimbenta da ki jing tip bat ki but ki bala ban trekam ban kershan ya ki jing penrung biang jongki syak emlang salang nalor kata ka program kalapan itu ya ki nongi shimbenta ya ki lat kamai shabari da ka ba pelet jing mut kerpang ha ki ri kum ka Japan bat ka Germany ha ka ba ki nong trei ki bat tebet ki dan kam Laya samru ya ki jing tip shapang ki program ai Jinghikai bala kershan da ka sarkar khlem jing siu ki bala shnak nang ban kintiu ya ka jing la ban yo kam bat ka jing tibet ha ka seng kam seng jam ka ba ai ya ki kenthe ya ka jing shampang ki ba kordor shapang ki lat kilinti ban kiu ha ki kam ki ba ki la ban yo kani ka jing thmu ai Jinghikai kam Kadeshi benta jong ka jing thmu banang ya chakmat jong ka dream ban ai ya ki jing tibet bat ki lat kilinti ki bala ban ne ki bala ban trekam na ka benta ki kenthe hadien ka jing ko jingkhya jongki na ka jing di drok da ka ba penroy ya ka jing la ban shania halade bat ka jing la lut ha ka yo ka kot ka program ka don ka benta ka ba kongsan ha ka ba kershan ya ka jing penrung biang ya ki ni ki kenthe ha ka emlang ka salang ban ai ya ki ikhtiar bat ka jing shania ban im ya ka jing im ka ba penhun bat ka bala lut awareness balik kena kepada bersyukur kepada sebagai problem Kaba live itu dari rehabilitation. Di rehabilitation kawan-kawan nasi dari pan proses untuk rehabilitation. Kemudian alam ni semua kemudian semua juga alam rehabilitation teknik dalam minang ni kan ni kan ni kibik ibu. Kemudian dami ni because kimio because of the craving, the dependency on the drugs. The kerja nun dalam ini relax, dia kabun lah, because natai pipinya, sopinya, muncul bagi orang family support kaduna, waktu naib dilai susi, dom ki, family support dan community support, nagasnong, nagatao, kadang problem ini kata, teki, don tek nginami ngindon tolong. Indan lunch nuno. Tini le amno ngiwan no daki. Ngiwan ni pai biang itu ju perlok bangen. Kenduk mensuam ya di tengat biang itu ju. Te ni apa khat ngi nyesong ngamu country because of me kini ayu bopenya ya because of me bopenya principal to ITI kong Audrey di jongka mengenai skills development. Iba ikai ini ji kai. Ya menang berruai. Mo ilang ben kamay dah kebarwai dah kebasar, kita kideki dalam kebapi bila don lupa, mo, dia kumno ban Pynlong kita kisah kebong jongki berlong kita ki, bila ban kamay jakpo, bila ban wan cakap, shin begini ki jing hajing tu tebet, mo, mani orang tak skill training, penjanai shushu ikasap orang jongki bila don, bila ban mana hajing, mo. Pynlong kam kin man depend hanong lo. Jadi saya kajing poi perkhat ke jompi mo nama la kum orang kila he pensan ni tang bagi wahat ke kam soka. Dai dia mentah kala ada ke po jompi bapin perkhat thamai no. Kum no bapin kamai dia jeppo bila dia mo. Dekat MSSDS ke don hali banyarok ipi kata. Ban poi ipi kata thong.
Andai kaba kongsan kalong ba, pi klon ni em banwan chakmat dan shirin trainings ke sakit. Mo, dia menta haka kumong OEP ni don ni ka project ka bagi ka skills Meghalaya. Menta ni la ang house ka balai ni la ya linti haka bagi tilun kita di trainings ki bakher mo dia kita bon pagi trainings. Ya kan एक project कभी कबाला second house में 8,000 आपको वो UCM jadi dia ni don dia target kaba ni ong wang ni train kumba silak arpo mut kikna sama di bangga dan jam sanse mo dia minta ina haka snap kaba lai Kani ka hang ni ITI indai tang ki sinrang mo kinthai ko pipe YouTube ni ki ko European ko Asia indai tang ki kinthai ki ba tang sinrang ministry bisna life kinthai ro trai ti seni inang besi no hokam ne nang hokam badan ne kinthai kidan ne ki baladan plumber kinthai ki ladan nang ta ki wiring kinthai ladan support garu ki ladan kinthai bale wiring ki ti sora ladan kinthai ri plumber te seni te kisi ki adon pali mo mga pali la jeng kemat kan palah ra banong bakaladon te gini ki training bi welder kadi course ki ba system woodwork technician kani kadi course jong ki mistri di snaki ben ki kino bodi da kadi kini amne tan sinran kedai ki lawan wan plumber kani ke plumber pa kadi ke ba hikai gunu ban pendai kita harap baik kana kamersum kipai ki kita jadi hikai nang ta ka food and vegetable processing kani pan hikai kumno ya kiso kiba latam ne kiba bun so kita nak per macam lain di sioro na kani hikai kumno pin banbu pensak klam senajam kino jengbang da kiba nimla ban long nimla ngam berat so pas bha gaban Biasa mate di Ayla di college atau di university. Bentar kita kata arman, mana mencari seperti ini kata arman. Tapi kita itu kita bela ban di college di Jinghikai kita ini payah kisah dan sekolah ni dulu kita kapan Jinghikai still beberapa. Te mental kelas sedang laka jauh ke training rumah poka bits gitu. Tentang ke hospitality, ingin nilatai buat kawai ke company barbecue nation. Ni ai training na kita ship nai hadir kita di ban three haka buka berkolet on job training dan kita nai hadir kita yo kam tu haka ada company dan yang kita lawan mereka tu te ni la pa saud ki bai la 15 harus ne adi kita kini lain hot minta ki pa balik sebab dari unit India antri poka ngangkat countries te minta ki la shim ya kata kablu ba Francis Lam nila advertise but nila hot ki kina ki ba kuat balik sa Gulf countries jing mu kalong ba ni kabakongsan kadai bang gidon kam ni man berkhat ya ke rehabilitation jong kini kepada pergi rehab ba ngai UI ba bun ka kani jing kali kawan na ka jing sotu yang kawan ka por mga kren ki beliau ki bayadi yo ayo benon kam ni drugs na kali ka ya ki kali ka no ki lochisi araja paya pedeng araja san spai te ngasu berkhat mga lada arja san spa bulut cisgi nunu khna nula yo da kum kata aja bisa man kam manyo di drugs mamangasi te haba kalong gumta jarno bon sien hadien chitio e makim don bisa shu kilai ski persyang man panai ne nak imyo sedang dikikam tu punya tiap
Ti dikila sedang kita kita kam pada kami ke problem ke semi ke ke jat problem. Mereka ba kongsan ya ba ke jingma ke kraw ya kadai ba bon kidon ki kena pada ki ba yo ka jing start ya ka ba kin jing ka jingmot ka idea ya haka jaka ba kin tu kin tiap kile no kiwat ban ki customer man kiwat brio shu ki bandi jobs na ki wat brio shu ki wat san jungot ti ki la bandi no drugs kalami ka bai drugs ka bai pendon kami no drugs ti nang tu pada kila yo san jungot kitu ki kena ru kitsa kitu ki balangat ru kitu ke ju ba proses kitu kin sawat chu bun kena ki ban jalan ni kadang pur kan kut chu kan ni stoi ti ngidi ban perkhat kadang kumnu ban stop ya ka demand ya ka jing demand you drugs ti kawai proses kalong ba kini don ki kena pada ki belawan ni rehabilitation centers, de-addiction centers. Te hang ni ki yo counseling, ki yo Jinghikai, ki yo sumar. Te hadin lai benai sau benai ki mi nang ni ki let yang. De ki let biang sha you lada kim don ke support. Bon sin ka family kim yo support, na ka shnong kim yo support. Te ki perlok kim kwa men don lang mat ki. Te kerja kam nu bon sin ma kini ki let gingat biang ba ki tu ju perlok be shi di job semua. Mayangat kan ke Jingpang. Te ki hangat biang kan ke Jingpang kim lalai. Te ke jinghu jungi ke long man pelat chwai kini ke bala don po rehab center bagi kan long part of the rehabilitation process yaki te bagi light bagi ngat biang hunyo yu te ngi perkhat man ai no ke kin jaji kai bun ki jaji sap la ki kloi man hikai kini ki jaji sap ye na kimi nang ni ki la ban seng ka jong business la ban nya ke jat la jong te ki la ban light na kini ki jingdi te ngi la sedang chwai ka kawai ka kani ka demonstration ha kawai ka center kani ka new hope center nam taki mir nam taki sindang hang tu nga le ubnai February te mengi i baka response kalong very kalong positive ba ki bun ki kena nang tu ki basa ang tu ki ba di drugs ki badang undergo ya rehabilitation kila tho sti kila pan ki kwa ban yo Jinghikai te na ngo tanat ma so sarong man ong ba ka ITI ka jingelang jung ba bisau kami principal jong ITI la kloi men li ai kini Jinghikai yang tu ti bila sedang go ke course ketika mobile photography mentang sedang ska electrical repair wireman course kan don ska carpentry kan don ska bakery ru ti ngai i ba ka ketik bai ka men sim jung ini kena bagi kwa benang kan ono ti dak tu bagi job ha tu bakalong ke job ke tu ka training tu tinggi perkhat ban ong man wan sakawai ka center ti mentah singi wan sa ha kini ha po ki female rehab center mat ni ai ki ju ki demonstration ba per kam ki baya dei bat ki kam ki nang ki kintai ti mentah singi na bun ki agencies ki wan ki ai ki demonstration ni gini kintai ka ngai i ka ngayo men sim na ka tu bangilet ha ni ka training bangi ai demonstration ki sindang tu ba pun ki kena ma arpo arsangut ki tho bagi kwa banang ki jat bagi jingnang ba per da ki layu i ni demonstration te ngai i nga suong ba kadega ka ba mentoi ba mat na thai ka ban sei so ba te na kata ki so wan lam ni bat na net scam makan ni kan mi so ka jing thu jungi la nang ila pen kala i we nei arngut ru man kala sa ban im biang ye khijing im ka ba bet ka ba yu ban im mala ban yeng hala ki jat la jong kata ka di kijing job khrau nam ta jungi nam ta ka soka